Haus nam chia jar kendai spa kat kendai hagashnong bai kaner. Ukana bakat arsnam ulunang bansnam bhuja naga kemi jungu bat sedang bandi tang artengka. Bat kilam dapoi perkat ba une ubhuja kawai kesngi unpoi hagador kadu chi hajar koror. Bat ha kawai kesngi ya ga kerteng jungu la perinda u haldiram. Kane kadai ke story jong kacing bamba he du apo India ba kerteng haldiram. Laka ya uhaldiram haus nam chejar kendai spapra haga yeng baduk badan habi kanir upai jongu ujudi bhuja hai dukan barit hayau bhuja panadu dang red uhaldiram sngotunat bahaya bhuja namar kata kat ba udang dan tangkat arsnam karta utare baro chisngi badu long batbit bha bansna bhuja ulasyong lembat upai jongu hadukan man la kasngi Henry kum upai jongu msngohun ban kamai tang kapisa ekstra na ubhuja. Ukwa ba penhe ya ke business. Ubhuja ba uhaldiram ude de balashna da ubisan. Henry uyu ibagi beriu jongga Rajasthan. Kisnyo tenat bahaya umong dal. Kibriu hangta ki penan kam da umod dal. Aman la ki jingbam bagi bam. Namar kata uhaldiram ro ulastang banshna ya ubhuja. Jong u ban kelet lang bat umod dal bat ukram floor. Kibriu kisyam ba ubhuja temai jong u ulong ba bangba bat laki ustad kacing de jong u Henry senge tanghang ne usngo thu ba umne ubhuja jong u ulong ubaret bat jam Henry lada ula shna da ubaret bat bakham kediap te kajing bam experience customer kan long kabasngo hon ba banyo iya kane ustang ban shna ya ka batar jong u bakham reben bat rengkat bat ka mesh jong ka kamren bannya ka standard mesh ban pemi ya ubhuja bakham reben bat kham bat baret upinnya day bat kinong shna mesh bakin shna ya ka mesh ba best ba baru persyang ban shna daki idea jong hui kadu hadin katto kane ki benai jong ka eksperimen jong shna ya ubhuja bakham uba bat biang bhana dong shadong une ubhuja thama jong kapan bahaya ka jingde jong ya ubhuja Henry katong uhaldiram ya ubhuja kamlong tanghang ne ringkat bat kajing start uhaldiram haga business ula roban shna ya ka branding kidan bun ki bijing de ki bade bhuja hayau Henry uhaldiram ukwa ba kajing dan kam ya ubhuja jong haga cabing jogi customer kalong shibun sha banya ki bhuja babon uhaldiram tibba ba usim donggar sing ulong usim bapau nambah bikaner bat ki brebaro ki burom bahayo una markata uhaldiram ukerteng ya ubhuja jong hadin usim dunggar sing pakerteng dunggar chef dei namar bau ai kerteng ya ubhuja jong da ka kerteng usim kalapin ya pershibun na ki we pat ki bhuja da ka ni ka branding ulapan heru ya kador bat ki customer ki yang ya jemput ki jong pada din katto kan ni kisnam uhaldiram rengkat bat ki para jong arngut Kishna ya ka business dak ba pha bat menta hagar taba life hun riu uladan la ka lok ba laingot ki khon ban mi na ka jingdok barok ka ya biang ya uhaldiram Henry kadan ka tuis bahe ha ka jing em jongo house nam khat khandai sau ka jing dei ha padeng ki kinthei ha ka ying jongo ka dei tang ka jing kulumar chingmo ka jing isun kalong hadu kata ba uhaldiram u ban mi no lembat kelok bat laki laingut ki khon na ye Henry kajing epat rengkat bat kayeng uhaldiram usha shimru wat ka business ba uhaldiram usna dalaka donot baro hadu menta kane ka ju ka business kam siwi wat tang shinaya bat man la kamit kidon hasurok lembat kayeng kesamju Henry namar ka jingkit kle jong uhaldiram don por ban sngausi uhaldiram open ki yalade bat sedang beng ban pek ya ka kam ha ka wei ka sngi kat ba udang wat kam ha ka yau ladan ba khot ya ka kerteng jong ha ba pek shadien uyo i ba uparlok jong ha ki por badang khna bala yeng hadien jong une pulau jong ulawan hadien bun snam shapikaner baru haldiram ulaya thu yu barro ya ka i ka bala jiayo ha ka snam bala dem haldiram uya rap ya uparlok jong banai ars pa tingka bat namar kata umla ban kelat ya ka jingle bha jong haldiram upan pai cheese pa tengka show aga juga sni bat kane ka cheese pa tengka kapan i ya ka lenti ka jingim ya uhaldiram ningkong usim ya ka yingwai baret mansa ka lok ki khon bado bat sedang ban perkat ya ka business idea kalok chung ka
tajuk snai ke mongdal babang ba bat mongdal ru ulong ubaki breu habi kener kisngo tanat ban bam tekum no ujit ban le business da mongdal da kepisa batam uthit mongdal bat kiwe ki item baro lapan biang ya kecing shat jungu baro ar ngot ki ke dang step ban krek mongdal baro hal daram uyai teleng ke yau ban sedang bande shekinong de hayau bat kinong tray office tang haki por bakender sedang bande ya upujia lembat mongdal ru namar kajing tresitom jing bang bat ke quality jungu upen kiwe kecing shenya hayau bat hadin katto kan nepor upen lang pisa ban shimwai da idukan baret tang hadin kepor baret ban ula peli kedukan ke kintin bapur hayau bau hal diram donggar saf kilawan biang kaba pelong ban penkiau ya kajing im jungu uhal diram ule syakol kata ban aten ha kajing etho ke khun perlak jungu hang tau pen krep bhujia ya paro kinong wan etho bat andau le yo yaki reaction jungi gas hadem bal dabam bhujia udap tang de kajing pela kita ki breu ki snot nat bahaya bhujia hadu kata-kata ba kamna dei tang ba ki ro enrei kerengkat kajing ordar jungki ya iki hal diram uhal diram usngatu baba penhe ya ka business hakol kata baka dei galat bahe ba namar kamdon kinong yele hangta baju de ya ki bhujia haus nam khat kandai san pesan uhal diram upa ya ukun bakhaddu jongu Rameshwar Lal bat uksiu bahe du jongu shift kitchen ban pet ya ka business tang hakol kata uru ulas dang na kayeng baret bat kadukan batang parapot kajing sedang te kalong slow ba hinrei hakol kata ru ka business ka sedang ban kiu lingba ki kintin bas no tanat jonggi customer bat hadin katto kan nepor usdang bande chispa sanpeu chaka arspa kilo bujia haka chisngi baru ban kering ya ki bengali kat kom ka jingbang jongki open mi jingbam bakar teng ka bengali mixture ka balalong ka job ba hadin kan arsnam kadukan ka he na ka praput chaka arpu sanput bat ka business ru kalaki man laos nam bat hakol kata adon ka branch ka pahedu ban ya ka branch ka badan Bikaner Rajasthan haus nam khat khandai en rupu pra barok laingot ki kon o haliram kila scam ha ka kam lajong Malchan basumare ka business Bikaner Usati Das useng ya ka dukan lajong namar umkwa ban pej ya ka family business bat Rameshwar Lal sumare ka business ka badan hakol kata banyo iya kane uhal diram ukwa syong thai no na ka business bat ujuan pe teng ya ka business kalalong lupa ka babiang henre ka ei bajia hadin kane ka pen i yangi ka lenong ksiar ha ka business jong uhal diram uksiu bahedu uhal diram shift kitchen bahadu munta utre lembat mama jong kolkata ujit ban peli ya ka branch jong haldiram ha Nagpur haus nam khat khandai in rupopra hadin bawan na Nagpur shift kitchen uyoi baki bro hangta ki id bha pan bami ki jingbam thiang ban thit kumta shift kitchen usdang ban ai ban test ki customer khalam da siudar tang chisin mat ki bro krisgoton nat bha ya ukatu kali bat ka jingdawa ki bro kalaki ubha ban yo iya kene ka jingjop shift kitchen ul stang ruban ai ki jingbam thiang kum malai ladu raskula bat ras malai bat latip ne omtip kane ka de jing stang jong ka haldiram kum ka kharkhana basna bahe du apo India haus nam khat khandai nyawe artali ki brand jong ka haldiram lapli Nagpur henry shift kitchen kwa banne tanghang ne hakawai ka sngi shift kitchen ula lech sha restaurant bakarteng kriti ka bapli ya ki kmat chongu bakar restoran ka ai tang dosa bat lasi henry hang ta barbor kala dap lut ki customer yaki bench day nang neken ushivishan uyo ya la day yaki idea pan pen kala ya ka haldiram sha ka dukan lane sha ka restoran endala da pule ya ka yo berkat bagi nang Maharashtra ki ya ro yaki jingbam south India kum ka dosa bat idli shibon menta ukwa ban aya ka jingbam ba pau namba Bikaner kum samosa bat kachori haka restoran jungu Reshwa bon rai customer ke restoran jungu namar kata usdang na kita kijing bamba kum kijing dua kum ki dosa bat idli uship kishan upri yeda ke restoran balak syong tang lai peu ngut bat adin katto kane barok kisit ha kedukan jungu gila dablut banyu iya kane upen bun cucu ya kisit
Ki customer batas ya ki samosa bat kacuri cisin kilong ki customer henry mana kesengipat kini man bam. Pada den kato kan isnem Haldiram kala polisa kato kan susu kidukan hanak pur bat namar kane Haldiram hanak pur kalapen kelana tangkum ka buja business syaka jingbam tiang ba restoran business bahedo. House nam khat kendai nyabusan ka Kolkata branch Rameshwarlal wala peniklat na ka ying jong ka business larai ba Rameshwarlal day ban mi le business shabar na ka West Bengal bat umutchan bat kikon ru kin amrung shu ha West Bengal ban le business hadu gani kapor ka Nagpur branch jong ka Haldiram kala le ba Henry Ushif Kishan udan ka plan ba he ha ka jabeng ukwa ban pen he shakinong ba bakan penlong ye ka Haldiram ka national level brand bat kata kanong ba day ka Delhi kanong ba jong ka India Ushif Kishan ujid yaw pa khadu jong mo naharlal ban pen he ka business hak Delhi ha kata kapor umo no harlal utray habikaner business but Ushif Kishan uyo iya kajing trisitom jongo haus nam kat kendai prapuar umo no harlal uwan Delhi lembat upara khadu jongo Madhu Sudan but hangta yo i ba ka Chandi Chok ka tap da kijing bam snack the neki vendors jui i ka competition bahedo ha kajing im jongo Henry ka babhap palat ka dei ba kalong ringkat bat ka competition ka bahe ru kajing dawa jongka umo na harlal uthit ya ka jaka ya ka dukan jongo da kajing irap Ushif Kishan bat sedang ya ka business house nam khat khandai prapulai hadin chis nam tre mit labat sngi usna ya kajing shania ha ka yo ka kiu ba tat hadu kajing jabat tengku yo ka batrim ka dei ka anti sik riot jongo kasnam khat khandai prapusaw ki thang ya ka Delhi ki yo bat kat ba ka ne kapor kadang chia kadukan bat ka ying umono harlal ru kala ing kumju tang hadin arbnai ka business u Haldiram hadalhi kala poi chaka zero Henry umono harlal kan randen ushim na Nagpur bat Bikaner ban yo kadukan balai spa square feet hadalhi bat sedang biang ya ka business kajing shania ba ulas na kayaw kalawan biang menta hadin katto kanisnam day tang ba open he ya kadukan baru penmi ya ka factory bahe kumba ara hajar pot baru penmi ya ki outlet tamai ka business ka sedang ban kiyo hadin kane baru ka Haldiram kadang longhi ka medium size local business Henry Ushif Kishan bat umona harlal ki kwa ba ka Haldiram kan long ka world class consumer brand ka balong bahe do opo pertei Kibreu haman lagi telewiyeng India kin pendan kam dagi tiar jungki uyo i bahadin ka liberation ki brand kum ki PepsiCo Kellogg bat Nestle kila sedang bandi ha ka yau India pas dang deka package bat pen krek ban bam Henry Haldiram uyo i ya ka gap bahe bahang ne baru kini ki brand na ki pat kiri ki pelut daki hajar crore ha ka yau bat ha kata kapor ki brand na India snack kim don ki package ban song daka plastik uyo i ya ka nikalat Ningkong Haldiram usdang bande ya ki produk kum kebikener bhuja bat alo bhuja bat ki paki ki haki nitrogen plastik bat namar kata ka kiu ke jing de jong ki na ki sngi shaki benai namar kane ka packaging themai jong ki ka Haldiram business ka kamdon tang hanak pur badalhi mentaki breu haki nong ba ki barit ro ha India ki la ban thie ki Haldiram bhujia hadin bapan mi ka jing ong ki customer ka long ba ha yakin ki jing de bat Haldiram kala pakru yaki jing bam sha u rasgula usan papdi pikil kachuri baru bhelpuri hadin katto ka nepor ka Haldiram kala stang de palat ya ka sauce pa package ki item bat target ek customer laki ba pair ki bor jong jing de ki jing ITR product bat ba pair ki size ki package kum ki pak ibaret jong ki tiar baru don ru ki package ki badan tang san tengkaro bat ki pak bakham he kan poi hadu ars pa tengka sheneng baru utip baga he ba ka jingde jongki shajrong kum ta Haldiram ulashna dagi color psychology ban pen kring pat yaki customer bat khaddo ban pen poi yaki haman lagi snong ha India Haldiram upun mi dagi distributor bat dagi lak ngut ki retailer namar kane ki breu ki bam yaki jing bam Haldiram chan la baro ki yeng ha India baru prapeu teli kiri kum ka US Singapore bat UK ka Haldiram ka long ka wei ka ba pau namba jong ke Indian brand snack cheese pa snam minchwa Haldiram usdang bandi tang ubuhjia
tang artengka bat menta ke juhi ke Haldiram kaladap ya ke bisnes palat ya ke kendai hajar kror. Kajing atu kana jong ke Haldiram kapan i pada ke bapen kemen ya ki customer bat penmi ya ki idea temai kat kum balam kapor. Kano ke bisnes ka hehi watla kalong ke barit ru na ke pasta. Ku boleh sibun mai pipet ya kini ke video angai scam pidan apeng jong ke jingko jingkea. Ada bisnes telat ya kini ke video sengawa man like man share man subscribe. Kenang mapen om do ya ki video ki ban saban. Ku boleh sibun stay blessed.